Om don jaga ya uduk urangli om don jaga ya kibabit kibathem hagan ka parthesni kabangi im menta wat ya kata ka plengja kabamangi ngi bam menta sikataru henre ngi syakni tang namarba ngimdon hagabor tang namarba ngilong kibaduk kibatoi henre bunsin kibaduk kibatoi hi kimdon jaga ban im haka parthei kimdon kata ka jingsuk kidon ngisha ya uslap ngisha ya kasni ngisha krenben bat ngisha leben bat ngisha bentiuben bat ngisha kentat wat ya kata ka hok kaba ngidei ban yo de kumta ini iba ilami syakmat ban pensai lane ban berapa ba ka kaba mai ikendu haga jingim ka jungi bat mentashi kata ka kam kaba mai ila trei henrei kendit kensan kumbayu tromsing henrei ila sya pendukno ya kata kam kaba mai itrei mentashi kata bat kano kalong kaba isang sot haduk kata-kata kada pi sngam kada pi yo sngew ya kan kentin kaba ma ine iba ikren henrei ngi sngew banjau ki umat ke jengi namar palai namar kakam kaba mangingi syakri om bangi syakri simet om bangi syakri tang ban enjoy ban ki parlok henrei kakam kaba mangingi syakri mai isyakri kade kakam kaba habri hablum yaki khun kikti yaki lok kijor bat kumjuru iba iong ba henre nga hapan pendap penbiang yaka ying kasem ka jonga lengba kade kakam kaba manga ngatrei henre lada ngala du no yakane kakam henre ki eipat kaba nga nganle nangne syakman henre ngadei ubaduk ubadoi ngala request jekite ki bor ki ba haloru henre kim nom pensngap yanga ong ine iba henre ine iba ila du no ya kata kam ka pamai itrei namar ulong ubaduk ubadoi urang liu suki kumba ka kentin kumba ngase kren na kapor sa kapor henre ya baduk hi om don jaka ha ka ne ka parthei wa ya kata ka hok ka pamangi ngi don ru henre bunsin ngi syakni tang namar ba ngilong ki baduk tang namar ba ngilong ki ba yasha tang namar ba ngilong ki ba bha akum kata kapor bagi kita ki briu kisim kabu yang apa dia pi itu perlok nginya sengap haduk bakut jong ka video ke jonga ka ka ba iba ipentip ipen sengap ka ba iba ikren iong halor jonga ba jong pi bangin yo sengau bangin sakhi lagi jong skor lagi jong khmat ki jongi haka de kapor ka ba mata te tong nginya sengap ka ba iba i request ka ba iba ipentip ipen sengap limba jong ka video ka ba mai ila penlat haka channel ka jongi de parlok ye tong nginya sengap mentah perlok kijing kerpat jonga kilong lekno ya kibor bahalor bakin arab lem bangan nang yok trei henrei aklem yok trei syu kam kalakut mentang la pelang lagi ni kitiar namar ban resep kali rom don pisah ni baduk temo don pisah te takadaw nga chule la kalek dak ne kasukti la jong ngan persang tipen posnong ringkut dan ringkut te tiar kitar tiar set tiu katar ngi baduk don bun tiar telong pemberiu te don tiar te tang ding kintin perlok te ki basus yanga so bahasa share subscribe lem nomor kane ni hau briu ka julong mo habawan de ki bor teng habang ngi kerpat ngi phun ngi kren wala kalong yikinong peniat kiba de ka agensi ni kilong peniat jong ka departemen mo rei kimdon syuk ta kamen sim yatip lem prabriu rei ki wei ki ba trei dang spor arpor rei ki thap rei ngi bla trei de ki sposnam khat asnam kamot kim thap te ngi ongkom no kani kamsik kalong betang ban yasai ngiu khun beriu sau blei nong bo nong thau blei trakan rat kiwa siya perkat himaki king kiba don kiba em kiba don lagabor badon layu tenga te bangan ya khunro ngam sodan lat don lanti ki khun nang ret kayeng kasem baduk bakerdu supaya nang tanga poi song kha kayeng khun suwet ngapet ya kayeng kasem brokot te marwe ngadap da kajing wala ki mat kim jawro nri kalong bej ba wala ki mat kim jawro nri kajemut di perkat kalalong tik kembangi ap yu unong pang hapo hospital lanu un koj no lani lanu un yap no
te hadu kat nu ka jing susi ka bamnang ban batnai syu namar balai emergency lai poi tarik ngadang le duti haduk ui baji te nrei men step pade si nyo baji ka ruor kamot klem yo syu ban le duti kane gade ka message ka bang pen i sapi ke perlok barok khoj ling bang kane ka YouTube channel ling ma ka media ka jonga te se bisar lempi hatu pisung ya hap na em ya kane kerkom le jong kane ka agency ka barang yo thmai nganam kwa ban itu kerteng hangang no nrei ki batip bat ki bayo i ki perlok ngathrai kin sadap da ka jing pat jing pra ka jimut di perkhat ba ka jing susi ba ling ba ka jing le jong kane ka agency perkhat pi lai pu tarik ngile duti hadu khat we jing ikut te si tarik kamot nriu baji nyo baji nginam yo su ban le duti la sabe te nrei samata singi kamot ngadang lum tiar namar balai mentah haka si tarik artarik kamot ngihap yam te mentah singi kalau ngadang dek singi yam nrei wala kata la nang hiban pen krek ban pen lum pen lang iktiar kitar te kane kami sikin hapi ka bri jong uhnyo trep hang ne kin pen ong ba lada ki khasingi ki it ban rio aba ki khasi ki yo nrei ngilik kerpat ne ki khasi ki bayi suthu ya tin kathli ki ong ladap don jakasu to katangi pediang namar ba tang ba perkhat ken hakanukur kom kidap namar ba tang si singiro 4 don kamot ladap brio te kane kalong ka mesik ka basusi kom kari ba kajak brio nila persang ban ya keren nrei mdon lat don ti teto tang ding kin to ko blai sibun nrei kin ong ban pha pat sawi te nga tangan 6 tre ra syakawi ka jakang 6 tre ladam yo ra hakane ka jakaba tre tang ding